Seng Khasi Students Union but Hynniewtrep Youth Council ha step si Thohdieng kila iahiar Shillong Airport Umroi ban khang mat be ka kynhun Hindu kiba thmu banwan pynlong rally ialap khang bam do Masi nongbah Shillong. Kini ki artylli ki Seng kila poisha Shillong Airport naduh kapor kharui baje tam halor ka jingioh khubor bagi Nongialam ka kynhun Jyotish Peethadheeshwar Shankaracharya Avimukteshwarandah kan poya benta ka sngi por khayar baje ha Shillong Airport. Ka Jyotish Peethadheeshwar Shankaracharya Avimukteshwarandah klapin bana banwan pynlong ya ka gaw dwaj stapana Bharat Yatra ha Shillong ha ka atarik urisau Pin benai ka Masi kum ka kemi jong kari berbandawa ya ka sorkar pedeng bahkan pentrai kamno ya ka an ka ban khang ya ka jingioh do ya ka Masi. Habayo jintip bagani ka kynhun Hindu kan wan poi menta ka sni ha ka por khar baje ha Shillong Airport kini ki Sengbhalang kila Hiar chakani ka kat leng sun ban khang bat be kini ki briu na ka jala. Laban kedo bagani ka kynhun kila shabe krat na Arunachal Pradesh bat Nagaland ha kini ki khiniat sngi balin no. Kadgum ka kerwo na National Media in Charge ka kynhun Jagat Guru Shankaracharya Maharaj Ushailendar Yogi Sarkar. Ula pentip bagi Nongialam jong ka kynhun Shankaracharya Avimukteshwarandah unwan posha Shillong ha ka arpu pratarik mentau benai lingba ka kat lingsun ha Umroi ha ka pokhar arbaji mensngi. Upentip ba Uswami Avimukteshwarandah hadin ba poi ha Shillong Airport unsa penher ya ka lama Masi hapo ka gaw dwaj stapana Bharat Yatra bandawa penbena ya ka Masi kum ka kemi kari nolor ban pentri kam ya ka an da sorkar pedeng ban khang no ya ka jingioh do ya ka Masi.